ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Kalamri production hakani ka kenti kala penbena ban sapelaj paj ba haka arpu arterik ubnai nailor arajar arpuai ye ka music video ka bala ai kerteng sliang bala yashim benta daga samla penhun lang pialin suyam kom ka puran bat ka samla Anisia Jerwa kom ka sembut puran ye ka jingruai hakani ka music video lar wai do Iban Job lingdo maunai Kublai shibun baro ka kerteng jonga ka de Iban Job lingdo maunai ngasong asa ham maulai madbaki dong maliwan ngadai way na pedang kinong rai basya mentah kani ka jung rai bat ya kani ka music video ngalatho ngalathau da mangahi kani music video ngadap munsha arsna munsha hadian ngathau shpang kanika story jong kanika video kadi shpang kajing internet usan rang ya kanthai kat bulet hanonu ki bentau I be ya katuka dor khmat jutu kanthai lada ki don perlok na tu usan rang don perlok na I be ka dor khmat jutu kanthai te hadian ba ula internet chi internet kam tu kan kam sim jong uru kam la chukai mun kun hala dia te ukwa na kan ben pau hadian habut ta nakaliang chu kanthai ru kelas jang hi ban pen I ka jing internet ya te kamta hi ka jingmut jong ni jing rai te Kublai pi baro gerteng jonga de pinhon lang Berlin suyam ki jukat it nga ko mi Catherine ti nga shong sa hanong thmai ti nga shimenta hakani ka music video kum I main actress nos ngongu e bangan yo shimenta hakani ka music video pikila jit aga lamari production ti ngayo bangan shimenta kum I main actress ti ngas ngongu namar ba kaple lap lintingi kna samlamo ti nang ni sha khamat ni yo bangin ban du pen I ki sap ki phong ki jongi ne ni yo ban mi sha khamat mo kum ka shnong kari jongi baro ni yo ban kin tiu I we isngong e kata I Kublai pi baro nga kerteng I Anisia Jerwa nga shanga sa ha karmalki but hakani ka music video nga akum I parlok jong I actress nga kerteng hi music video ka sliang nomor ba baro ladang isliang ki baro ngisi kwa ngalong isliang ta simbang la sliang isi kwa ba abangi kwa bagin yo ba ke ba bangi don ha ka jingmut jongi ma ka long kom ta te ha kata ka jingmut jonga ro ka long kom ta hi nomor ba ni berboro simbang la internet tangila kom ta ma nimla ar man pen kuntang hala dia nomor ba intang skun hala dia ka sab ka hadian habun music video te shoot I kiki garan te ka music arrangement ali di Augustin Kurba te mixing and mastering la ali da I DJ Banshan bat ka studio bing recording ka di hapo TMP studio bat ikan di Dutara pat ila lihat da I ila tema da I rio boring mix ya Sepang kani ka lamar production nomor ba kani ka lamar production nomor ba mentahi kala akwa ban penmi bun ki jingrai akwa ban kentiu kini ki badang sedang ru ne ki ba don ka sap ki ba mi olat wat ki badai ki nong rai ne ki ba akna ba action ha ki movie ha ki videos nang ta bat ki badai ru ki kinu ki bentar ma ki badai ki nong shot ne kum tahi kani ka production ka thmu kum tahi kan mana dia ne skmat bakin penmi shu ru ikan ki music video kan ki man khambun shua ya menta ka kenti te ha kani ka miklia jongi te nglapet bakal akiu shibun ha kaliang kani ka music video ha kaliang kanu ki ba shot ne ki ba ak kani ka long ki music video kan kala kiu shibun han mar baleng apet menta kan nang poi ki sngi ki por ni pe YouTube tang shumi ko ki music video kila mi bat ki comments ki mi bat ki ni ki likes ki babun bat ki ni ki views ki babun ha te nakaleng jongaro nga ai Kublai ya baro ki ni ki nong kershan ru unde tang ya ka lamari production ya baro hi ni ki production ki ba penmi hani hapo ki rikasi jongi bat ha baro hi ki jelaru umta hi nakaleng jongata kajing te kalong nadu mun syai ngala persyang hi ban rayam te kajing mun syabam don nong sponsor bam don nong ta takada ngala syukut no kum tu handai hadian mentapat bakila don skinong sponsor kiba kila I jengai kani ka production lakin nani kini ki bagi penmi nani nari kasi jongi ki bala sang kiu menta te ki bun ki bayarap ru te nakaliang jongi ru baro mdi tangaliang jongaru na baro ki badan kasap nem te kila yo la te ban
ban yo lat ban le ma kin music videos ne ki yo ban ra ki yo ban ak ban yo ban kum ta ma te ngai ngu sha ya ble ru kum ta bau la pan i yang i ha long la pan i yang i ya kan ka kanti ma hani ka jala jongi makin don kinong yaram ya kan ni namanta kan ki sap ma bingi don hani ka ri jongi ya kan ni music video ngut pelaj ha ka art artarik mantau benai te ha ka porsan baje jan miat te haka YouTube haka lamari production kejing aku play dengan aku play ya ka lamari production ka kawai ya baru ki bala don mentalang hane ka music video bat ki bangi mela benjar kerteng ma menta iwai pe iwai te kamta hi bat ginong kersan hi baru ki bala ya kiu saprang ru te nakaleng jonga nga kerpat iki pat ba baru bi subha bagian share like and subscribe kan ka videos jongi te kamta hi ki bless you Kani kalong ke baar, di kebaningkong kedai ke video jong ki chamber choir, bengi ak kedai just one, kedai for voting. Di kani pat kedai ke baar, kani ke music video bang lalik mentah. Hoat ni nang ni syakmat long kani ke pormo mentah, ni don hapeng ke lockdown, gini ke pandemic jong imo. Di kibun kijing e baro, di kumni pat ngiyo kijing kilat kelinti bengi nyot pen ilang ika sap mo. Shopan wan chani ngatre Delhi, ngale eka real estate Delhi. Di after that ngawan chani ngala nga one man spend Christmas with ki family tangba lap no kani ke lockdown e ti ngilai sakun rashni tangba wala kataru ngam shimla khang lat khang ti ken ngala le hi ki e ru mo. Experience long gi sotanat bengi wa shimenta kani ke video di kibun ki eva kadang di kersakin time jonga mo di kidon kibun ki banga haban learn shushu mo shakman di kibang haban puli nenga haban shimenta shushu bang haban ak baha kumnu bang adup nang kenyang ni shakman di kumta hi kidon ki bangi haban dup puli lani practice hayeng ne kumta mo bengin ya do long bha ken bengin ya nang bha pakai experience jong ati ngasngau comment bangi yo kani ke platform mo bengin do ya ben I ki sap gi phong gi jongi Kani ka music video kadai ka baar ka banga ak ka music video ka baningkong ka banga ak kadai jong I high beats found you nga kermen bat ya ki baro ki khasi jongi ba ngimdei ban shapting bat ngimdei ban le ran bat nginumdei ru bangin set tang hangi ya ka talent ke jongi ken dara ke bangi don ha kan sim jongi na ne ha ka sap ko jongi ngidim one bit khmat bangin pin I bet ngidei ban long ki beslur bat ngimdei kim long ba ki bale ran mo namar nagajing long le ran te ka khanglat khanglin ti no yangi baro ti ladangi baro ngi bin ngi wan ngi le kini hoi ngaru ngabun ki jing bakla ki baro ki ek long professional hakani ka video in ripadan kadai ka jing thrang ko jonga ka jing kwa ka jonga long ka jing thrang jonga ngadon I dai bang kwa ban act haki music video ne haki film ne ki de ni barit ba ngawan be chaprang ba ngan pin I la ka sap ka phong la ka jong Di nang ni syakmat long kermen ru ya baro ba ki badan kasap ka pangte ya wan mi syakmat mo mengin ya kinti wila kari ke jongi di kermen ru ba pinya tenat ikan ke video bat pinya kershan yang nang ni syakmat ngasngau komen palat bangala yolat sa sisen ban ak hakani ka music video ka bala penmi da kalamri production but ngasngau komen ba ngayolat bang sa sisen ban do pen I ka sap ka phong la jong ngilong bengin kentiu lang iwe kan la long ba ki badon kam ya ke menyerap keliang ma bat mangirung syarap keliang ngirung nyerap keliang lang iwe katahi ka mesti jong ha Aku ban I kublai ya ka Lamare Production House bat kumjuru ya I ban job ka message ka banga ko ban ai ki youth menta kalong ba ngide banya rap ya iwe banya ki shaprang ngimde banya bishni ne banya isi ya iwe ladangi don ka sap ka phong ngide banya pen I ba nginya wan shakmat ngimde banya shapting kna bangin dup kentiu ya la ki youth lajong bat kentiu ya la kari rukumjo